Students Union Education Cell Nekasngi Kalalek Benikandu ya Vice Chancellor ka North Eastern Hills University Professor Prabha Shankar Shukla halor kejinge samla pule na kejala ki bopule ha Manipur marru habai dai batka National Education Policy Hajar Pau nagaleng kaseng glai kendo ya Vice Chancellor halor kejinge samla pule ki badai na kejaj benreu khasi ki bopule hapo Manipur University ba hadin kejinge kenat berkejinge umsnam ha kani kejela kiladon hapedeng ke kim khat berlek phai benyo betenge kejing pule kejongki kaki siu kalakentu ya Vice Chancellor ban pedang kerpang ya kini kisamla ha ke school ba North Eastern Hills University bakin peteng ya kejing pule jongki na kaliang Vice Chancellor ulugular ban pek benia ya kani mat ban ai jingerap ya kini kisamla pule mat kumjuru la kerpat ya kaki siu bagan pha kerpang ya ki kerteng berkejing te bakham benia kenang ba unio benia kren bat ki dins jongka Board of School Studies nihu la an pedang yaki kum ki kena pule thamai ni ban ai lat ki ban peteng nadu ka semester ka ba ki don habai dei bat ka NEP ka seng kala dawa na Vice Chancellor ba udai ban penchai ban lat nang jing sa umdum jongki college bat ki kena pule ki bompat la ban sedang ya ki kelas ki jongki na kadaw ka kenram kabami na ke NEP Matagasngi na kaliang kaseng lembaga education cell ilayo untuk UPC ikran atli kimat kabanangkong ko apansai halo ke ikran ke jungi galong abide bakani new education policy kaba na kaliang ki colleges patongju oro ki mai kai ki khna kisa akajing umdum halor ke jing momsai yakani ke NEP atau ladaki colleges kinyai da sistem go thamai ane kinyai da sistem go berem dia kan ga jingya therap ga jingya tai jongi par visi ilakan sayo ba ke university ke dai banwan arangkat ke jing pencai ka ba khamsai ba khamjanai colleges kenang ba ki khna puli kinam sha ban kata halor kane ke jing momsai kinyai da sistem go berem go thamai kumjuru oleh kaseng nila kran chai u ba paseng de le ba nam pediang e ka hybrid mode ane ba atli system kinyat ya ku por bat ke university harangkat ba ka state government kade ban ai ya tarai wa tikna hato lada kinyat ke system ko barim ne system ko thamai ba kono ke kinyat ke system lada ke barim ne thamai ma kanaro kade balong solusa de baro khoi bat ha ku por ke jing penchai kade ban wan aglem visi ulang bahagi ni kisni ki banwan punya kendo education minister ya ka bayo ya banya syong banya ther banya tai seni lo kani ka jing pentrega mek NEP hagi colleges tena kalian ka seng ni loong ba ka hakatu jing ya kendo kani ban sai but hakaju oporo ya kitu ki colleges kham tam e ki ba mla le si ban implement ya kani ka FYUP ni ka system batmai juga NEP ka skor sarkar jela rangkat baka school ba ni hu kada bchi men jikit kle ya ka banyarap man kan pham lem ya gitu ki colleges ki bamla kot bor si sha e ya ka ban implement ya system ko thamai khnang ba gitu ki khna aro kismla pule ki ba pule ya gitu ki colleges ki bamla ban implement ya FYUP kin yo ya ka ba wanra lani ban yo to so jong ke jing mentoi lamba kan FYUP kumboyo lang gitu ki khna ibo pule hapo ki colleges ki wala ban implement ya FYUP halor ka jing jong itu kisama pule ki badai na kabri nyang trap ki jongi ki ba pule hapo school ba hapo Manipur hadin ba kalami katu ka jing jia ya ka jing ya ka jia bu musnam hapo ka jela Manipur te kalabu jing sibun ba sikadai ya kisama pule ki ba pule ka te school ba ya ka ba kinang la ban peteng ya ki jing pule ki jongki hadin ka jing ya tai buat visi na kaliang visi bula menjur ya ka ba on ya ka meeting ka ba kerpang ya ki din jong ki school ki udah nampo school ba di hu ba kinsim ya karai ba da kuju ko por na kaliang visi bula kerpat ini ka seng ya ka bangin ai ya ki cingtip ba khambne ya ki samla ki ba boleh ka school ba ko Manipur bat kumju ro ju ko por ngalaban ong ba kani ka de kerwo na kaliang ka seng sia kitu ki samla ki badang hapan pule mentai sing pule jong ki po school ba Manipur ya ka ba kin ya pha lem ya ki jingtip ba khambne sia ka seng
nang makaseng talak man submit sa school ba ni hu ha ka day ha ka bantay ha ka ba kinyo ba muteng ni jumpule po school ba ni hu la ka day next semester ka ba kilai no lani la ka day na do ka semester ka basdang te nakaliang jong kaseng do ko ban banjur ba nakasuka jalar on de bechimlang jikit kli ya ka ba penting na bakini ki samla puli ki ba puli ha ko school ba ko manipur kinamdo ya ta ka hok ban teng ye jing puli jong ki khamselor na ka jing jia jong ka ne jing ya musnang